Kasnong maulan nong kabalapaw nam kum kasnong bakhutam hakado ba Asia barok kawe menta kaganti kani kasnong kalayo ra saya kanam kum kajaka Shanghai perthai ba itinap tam hakari barok kawe ya kani ka khusnam la ai hakti kinong mikmat ka sarkar Meghalaya haka program sam khusnam bala tip kerteng kum ka Outlook Traveller Awards function arajar akuar kabala penlong ha New Delhi dangshan yakinong yo khusnam la jeda ka kanhun ba kanthub ikiriu start padriu shampang hakani kalyang na kalengkari yakini ki khusnam la sam ru menteri katanat tourism and culture development jagathan chatai lamingi jakari India uji Kishan Reddy hakani ka jing sam khusnam la ai khusnam ru yakalinti na shillong shasora kum ka wei na kilinti ba itanatam haka jingdon kilum kiwa habaro shilantar kalanti habakran hakani ka jingyo ranam menteri rangba kajilla ukon rat ke sangma ulaong kajingdan ki jaka Shanghai perthai kadon ka benta ka bakong santam ban penkiu ya kayo ka kot ha kajila ka sarkar jila kala treshi tom ha hakini ki saus nambaralet ban penkiu na me kajila shaki kerdan bakam kraw ha ka perthai lengba kajingdan ki jaka Shanghai perthai ba paunam kajingyo ra ekani ka khusnam na ka Outlook Traveller ka de ka sakhi ekani ka jing treshi tom ka sarkar hakini ki saus nambaralet nganget bat kerman baka jela Meghalaya kan sayo ekan nam ban ningkong haka jingdon ki jaka ba itenat ban Shanghai amtang ha India hendrai haka perthai hi barok kowe ban pen biang ki jingdon kam ban te ki jaka Shanghai perthai haka jela kalong ka wei kamat ba khmat ban pen urlong dakani ka sarkar ba menta ka sarkar balam khmat ukon rat ke sangma kalabu ka plan hadu khan rius pak klur tengka na ka benta ban pen kiu ki kam jingo kai perthai haka jela hapne kilum bapengat juga East Khasi Hills District kasnong malenong kapala jupau nam kum kajaka bakhutam kalayo ra ru ekanam kum kajaka Shanghai perthai ka ba itinat tam hakari barok kawe laban penken mau baha usnam arhajar khatsan ka sarkar kemi kalabu ekamau lenong kum kawe ne kinuksa ne ka role model village banbu da barok karina ka benta ka jingkhot ka Outlook Traveller Awards ka de ka bapet ya kajing bahab kajing paka kajaka ban syajid man usnam na benta ki khusnam ba pher kani kajing yo khusnam jo kajila kapan iya kajing long jingman bar kajing ki ka than ha kalyang ki kam jingo ka perthai man na usnam kani ka kanhun Outlook Traveller Awards kajid ban ai ki khusnam bayade bat ka kam jingo ka perthai